Ha ka 1 tarik Naitung 2024 kaba dei ka sngi ba ar mulong jong ka shad niam Behdieñkhlam ka Seiñ Raij Jowai, na ka liang ki kmai raij ki la mih na ki hynriew tylli ki dong ban leit rah ïa ki diengkhlam na khlaw ban leit pynshong pynthiah ïa ki ha Ïawmusiang. Katba ki khon raij ki la leit pynpoi ïa ka khnong blai ha ka jaka buh kaba don ha Lumsuyung, New Hills, Jowai. Naduh ka por mynstep u Doloi, u Langdoh bad ki waheh wasan ki la sdang ïa ka nguh ka dem kñia Aitnar ha ka Syiem Aitnar bad ïa ki jingpynlut pynsep baroh la leh da u Doloi ka Elaka Jowai. La ïathuh ruh ba ka jingpyndep ïa kane ka kñia Aitnar kan long ka jingkyrkhu ïa baroh ki khun ki hajar. Ha kane kajuh ka sngi baroh ki kmai raij ki la mih na Mynkoi Pyrdi ban pynhiar ïa ka bom ka bhuri, ka tangmuri, ka biar, ka blai, bad nangne ki la leit mih sha Ïawmusiang ban leit rah ïa ki diengkhlam na ki jaka khlaw. Katba ha ka por janmiet ki kmai raij na baroh ki dong ki shnat ki la leit pynshong pynthiah ïa kitei ki diengkhlam ha ki jaka ba la pynkhreh ha Ïawmusiang da ki hynriew tylli ki dong. Katba ki khon raij shiliang raij ki la leit ban thew shuwa ïa baroh ki diengkhlam jong ki kmai raij bad kim dei ban heh ïa ka khnong blai, lada don kiba heh la hap ban pom pynrit ïa ki. Nangne ki khon raij ki la leit pynpoi ïa ka khnong blai ha ka jaka buh ha Lumsuyung, New Hills, Jowai. Bad nangne baroh ki khun ka kmai raij ki la leit phai na kajuh ka lynti. Ka dei ka sngi ba ar jong ka jingpyndep ïa ka shad niam Behdieñkhlam hapoh ka Raij Jowai, kaba dei kaba hap hapoh Elaka Jowai. Nga dap da ka jingsngewkmen ban ïathuh ïa kane ka khubor sha baroh kiba ïohsngew bad tip ba ka jingpyndep niam ha kane ka sngi ba ar ka la sdang naduh por 5 baje mynstep. Ha kaba nga kum u Doloi nga rah ïa ka phang ban kñia ïa ka Syiem Aitnar. Ynda la poi ha Syiem Aitnar ngi la pyndep ïa ka jingkñia. Ba ka jingkñia hapoh Aitnar ka long na ka bynta ban pynkyntang ïa ka jaka shad niam ha ka sngi ba kut jong ka jingleh niam. Ba ka long ka jaka kaba lah ban ai jingkyrkhu ïa baroh ki nongshad, ki nongwan paidbah, kumjuh ruh ïa baroh ki khun ki riat. Te ka jingleh niam na ka bynta ka kñia Aitnar ka long kaba sngew, ka long kaba bha bad sngewhun mynsiem. Ba lada don ka jingpyntieng ba phyllaw man bajur, hynrei ha ka jingpyndep niam jong ngi kan ym don ka jingktah ïa kata ka jingïathuh jong ka khubor. Sa kaba ar pat ka long ba ha kane ka por ngi don ha Ïawmusiang ha kaba ki shnong ki leit rah ïa ki diengkhlam kiba yn pynpoi hangne ha Ïawmusiang, katba ka shiliang raij kan leit rah ïa ka khnong blai kaban pynpoi hangtei ha Lumsuyung. Te ka jingpyndep niam hi mynta ka sngi ka long kaba ïaid beit ïaid ryntih, ba ka dap da ka jingsngewkmen ban ai khublei kitbok kitrwiang ïa baroh kiba ïashim bynta ba ki dang ïoh ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Bad kumjuh ruh ki dang ïoh shuh shuh ïa ka bor ka mynsiem, kumba ka jingshad niam Behdieñkhlam ka don ïa ka nongrim ban wanrah ïa ka jingïeit, ban wanrah ïa ka bor ban ïada na kino kino ki jingkam sniew ne ki jingteh ha ki kam ba pynshitom ïa ka jingim jong u briew. Ka jingpyndep niam na ka bynta ban biang ban bit ha ka rep ka riang, ka thung ka tep, bad ka jingpyndep niam na ka bynta ban beh ïa ka khlam ka ngop. Te nga kitbok kitrwiang ïoh kumba pyndep ïa ka niam Behdieñkhlam ba la dei ha kane ka sngi kaba ar. Ngi nang ïai kiew lynti sa ki ar tylli ki sngi ban sa bud ba kan long ka jingpyndep niam kaba iphuh iphieng. Khublei Behdieñkhlam ba suk ba kmen ïa baroh. Nga kitbok kitrwiang, Blei un nang kyrkhu kyrdoh ba phin nang ïoh ïa ka jingkiew ha ka jingim babha, ba ka jingim jong ka jingsuk, ba ka jingim jong ka jingkmen kaba ïaid kyrteng ka jingkmen ha baroh shi snem. Khublei shibun.